Nagabenta ki khubor baman kasni page but subscribe ya u Antor News. Blay pi baro gini gilong gi khubor bam takasni. Ha kisurok bakhap nya jong ka kendailan ka jingsha asngolam jong uwe ubriu ubamatla bat badanru ka jingduna hakamen kalas dang banwanra ka jing snos kem hagibe kendu wala udon ye ka jingduna hakamen bat ha ya tungo hnrei udang yai treiman ka sngi ban pen em yaladi da kaburam ulai thu bau yo jingyaram na ka sarkar hnrei kampat biang ban pen biang ya baro ki jingdan kam jong u ti ularai ban pen yarap yala di da kakam ka basyong dor. Laju ui ya u ha ka wei ka benda jong ka surok kandailan ha ka ba usyong da ki tiar wai rit ne da ka speaker. Bat uju pin i ay ling ba ka jing shai ka jing rai ne ka jing pin i bom ru spa nrai ba ai mensim. Ki nong let nong wan ki ju sa nge ban ai jing kershan om ha ka jing yating ne ka jing sngosen ay nrai ha ka buram halor ka jing shim kia jong u ban im daladi. Ulas dang yo jing tepat ba haus nem arhajar arpsau hadin ba usim benta ha kejing ye kop football na ka benta ki briu badan jing duna ha kemen kabala pelong da ka sarkar ha ka thong ban kentiwi ki briu bala shitam ka jing yo benta jong u ha kani ka jing ye kop ka pen i ba wat la ka met ka duna ka men sim ka dang dap da ka jing skos kem ba ka jing long rus pa ha ka akor haba om shania tang ha ka jing yaram ne ka jing ai kershan udang penpau ba ka jing trei ba ka sap jong u kalong kalat ban im daladi ka sarkar jila ka don ki scheme kum ka disability pension bar ka jing yaram ha ka kot ka kya rei penpau badang don kam shu shu kum ka jing sandur ya kilat ka mai ki jing sat shu sam bar ki kam ka ba kentiu ya ka jing shim benta ha ka kam ki pait ba ba kinong shong dukan ha ka ti khathan ki penpau ka jing skos kam bat jing skongu wei utrai dukan ula ong ulong unuksa jong ka jing skos kam ka sarkar ka don ki scheme reki briu kum u dang don kam ka jing yarap na ka imlang salang bat kilat kilenti ban im daladi ka jing don jong u ha khandailat kam dei tang ka jing yai shong ne perkhan rei ka long ka dak ka ba pen kan mau ba ka imlang salang ka don kam ban long ka ba kentiu bat ban ailat ya baro watla ki don jingduna hakamen henry kimduna hakabor ban im da kaburam kai hukum ki player kita komisi polisi kita kani ba kamal de ke cricket ke football ma dia football dia tapi kuat bantip si phang details dong ke football ke bangile kai ha kaya per chipon ya kabol ke bai ibat ke jong ke bami te kani ka football ke jongi kate ka bala don da ke kenca sound long don ka don na kenca sound ko tengi hapor don ka ball ka bala du tu dai tengi explore ke support lang umna re ka de ka ki bor bering ge that support te kalong kum gitu ki ang sa gitu ki priya ba chak lu sa ki lu kalong kum tu ko tengi hap ngap ya ketu kosan cuma roda kayak chan ni cepdeng ni habib be cepdeng da kayak cikendrem ni habib be cikendrem da ka ban pelong banginem yo ban itu ko iwe idon na kane ki ni ang kumne woi cuma ngap kimta pilara ka bola ni te jeka bangan di fikum ni te pila la don ketu kosan woi te kalatip ngalatip kin bangan ban kendrian lebih dengan likni ketu bol na kejat final ni ka don hajan tu kalau ta apa tu it's very easy jadi ni piong harus nem arhajar atau dia dekat ko Bangalore ya dulu dia lekat jadi dia lek dulu poi pilih dekat tim na lagi ngilih dekat tim mah ngilih dekat tim ke jauh ini ni kai kerja dekat tim kedai ka MBSA Kamut Meghalaya Blind Spot Association dia job entah hang tu ngidu kasami ba semi dah hang tu wapi lek mono we kersan bai kersan kidan hi kat tu kat ni ki khamtam na kaliang MP berim irap nangkong de mu hi and secondly
Day ba Preston Song sama elap. nang ta ngiyok na ini ba alhaq bayram. Dri ngi kendo ngi mut ban ngi kendo ikum ni ba pol ani kum ni ba sekliar. To ba sekliar ak tu por ngi miok no. Lemar ba sekliar ak tu por lemar kadon ke spot stitura. Ngi miok ban kendo wah. Ngibun ke MLA bengi ya ra kisti ngim ong bengi wan kenong rimsin bengi lawan ngiwan beda kipot kislahi ban ngila biang hero ya ki jingko jitar kalong tapi dia jingle jong isti tengi ngimla benitang mengi henre ngi kam ki berentias akan ni ngan ongai ki ka imba kamal ka im Namar pisuk hoj ndong dosuk adu ketan re kajing drem kajing en gendon mah le long kuman ong pin kanu kam rada pim drem rada pim yu kumut pim yo bang kalau uta Iswa yang kata kila asan kelang bantarwa sensar ngan ongai pi kajing sang le mbak detang kajing di susar bun jat ki produk ngale Kiki itu produk ngale ma kum ki muja kum ki jan kum ki tewel te kani ngan ongai pi biak ban im hado ka kam im hado tolong pi hablut hi dada bikin le ya kajing dejan le nomor kumangale balik sejengai inten kam im nomor balik kam im don kepor tibi kayo kahak don kepor bolong don kepor bomblong ting lewat tang iwir pim di hang tu pila do nong lupa hang tu dia ha do ye compare bat kali besong tiam pat dia Rajing song tiam le da piot spa ne arsparu adus tang ba pila don ketaka thong ma long ta Mar pi mata pi somon tewan ha hatu ki pa ki miawit mo ye pi Nah, ini kejang dengar ya dang mentahi padan kejing. Kadang kejing lar ngang apa lah jang saya lejang. Ngangan teriak rabani saya ni ya, ngang tol ada duit nilai. Nganam don berkata kamu sim banong bangan long dom dan ni bangan tim ngan telayam. Kata kamu don nong rim. Mar niyo i ba hakin bisni kading tray jong ki kading ini isi kemai kendai jepok mo jangan ke susuk kebab kusang cam susuk kadai silak nang simpak nang ngimci kata itu gelak bunyi su ha bayadi ba kading kem mal nomor ngampat long utau expert kibun kiba cibit ban ni ngaliling padang ingan ang ibi because ngangan now bahaya ngadang dia bertam Hello Meghalaya turns 1 year ago, a small idea sparked a dream which materialized in the form of a screen, an OTT platform to tell stories from the heart of Meghalaya to the world. With over 3.8 lakh downloads and over 1.1 crore views. From indie creators to first-time filmmakers, Hello Meghalaya gave voices a home, a stage and a spotlight. And you, the viewers, made it all possible. 1 year down, 1,000 stories to go. Here's to more laughter, more culture, more Meghalaya. We love Hello